uba Ronnie vi lingdo MLA batang marwe jeng Congress la ther teng e ya lai ngut ke MLA ki ba phet Seng na ka party da ka ba ong ba ka Jingphet Seng jeng kitei ki lai ngut ke MLA ka dei ka balai so Buit bat ka BJP na ka benta ban Pyntlot ya ka party Congress ya ka tei ba Ronnie la kren ha ka jelang ai Jingpen sai ya ka Jingphet Seng ki lai ngut ke MLA Congress ba kan thop yo MLA kan nongston uba ka brer walang ka balong menta ka si khatwei terik urisau arjar pusau hayo nongston ulong ba ka jingile ka Congress ka long bai persya e ka party BJP bat ka dei ka party ka bathu ban penkalai kriti sinsar jong kari ban yo sinsar den bor de ki ain ka pelong persya e ka mon jong pai ba hakati ka si lai den lang ru ba Vincent H Pala president ke MPCC uba Eric Carsentiu president ke NBCC bola penia ik jelang uba Bornan Ding Nonglang president ke WKHDCC president MPYCC ba Adrian L Khain William ba JTS Thongni bat kwi kwei don lai ko ba shakai pa ba ani to yipi kunna ko jingale mata por India hakata ka bang yong kelengkar India ne at national level dei show bat kini ki sentit nei dei bat ka BJP kunna ka BJP ka kwa ban pundo ka kwa ban pundram ka kwa ban pundo jai ya ka Seng Congress bat kita ong hero da ka ten di Hindi da ka ten da thar Congress muk Bharat kamakar India bandan show ka Seng Congress Kani kejing semua dalam selendet. Kilawan kroa yang naru. Reina soto. Umdai ta mengasyat ya ka jangan riu lejong. Ngasyat ya ki kur ki lejong, ya ka kur kejat lejong, ya ki kaki man lejong. Dengan ta ngayak skana kini ka Seng. Namar na soto ka jingale umdai bat kini ki Seng amir po jela jongi. Ka jingale jongpi pada jongi dei bat ka BJP. Kenal badan selendet, ban Pyntlot, ban pensenjor, ban pendobor, ya ka Seng Congress, dari ke BJP. Kenal pada ke Jingphet jom kini, ki lainut, kam dari na kimi kita, ka dari ke Jing Subut jom ke BJP, kumno ban penang Pyntlot, penang pensenjor, ya ke Seng Congress. Kenal ke BJP kadar ke Thong, ban pendo jai ke persamaan pendo jai ke Seng Congress nomor ke tuan Pyntlot yang dari Singsia dari India ke Seng ke banyak percaya ke Jingphet jongkas BJP datang ke Seng Congress jadi nanti ke Seng depan kami Wapit ay ka siya bangilaan niya sa ating proyektor barba po parlimen hapo assembly hapo district council pagpapek kita kian hinom tulog hinom senjor ipagkita ilaway di pateng yomi wala yabi ka kapisa naman kapisa kama banyaday kung yung araw na ito kapisa panwino na Seng Congress ngongan jumpa pun yang kikun siu kipateng jonga yang kekali kupaya kupana boleh betala kelamara ngesopi mencapai MLA MPC pinayu menjumpa pun mana kejingir kebelum jonga kamsya lada ni yengskan uplayun ranakan ni rejaban lesnubo kejing jong BJP ke urlong nganuan yang ban fes ane ban yang ane keren matmat bagi peteng jonga nelayan persya lengi lasaran raya hiha ngok akata kitengkar yo asyakkan ni namna jumpa yo asyakkan tiu akilawe ke peteng jongi bam bangi bam dunaki eki batai kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya